ye roi trai sai sit pat ngai khuble phi baro ha kerteng ke bathyang tam ka jong uchi su ti shua bangan aya kanika jingkren shua bangine ya chakman ti ngapan map na phi yo le se kanika khubor kan kta ya phi ti henre la da phi dei ki bri ki ba ye chisha yo trai te satenju ekak tien ke jong ublei sapule bat sapentre kameka namar haba ngala penkre ekanika khubor ngalamut ban yat laj no na kanika benta namar perkhat yo kakta ya phi ki badon hang ne ki ba phidang le ekanika benta te henre haba ngal dep ban le ka video chua bangan dep hi utram sya bangan pendep ekanika video ka bangan keren te nga haban delete no bat nga haban le no mentara ka we ka daw ka long pa utram sya nga bangan yat laj ya ka ka ba ka tien ka jong ublei ka keren bat ublei ukhang ya nga bangan long kata ka brio ka ba pensngo bha tang ya ki brio hanrei kham tam ya ublei ha ka ju ka por nga de ban pensngo bha ya ublei bat ha ka ju ka por nga de ban pensngo bha ki brio lada ki brio ki sngo bha ublei sngo bha kata ka mot ngala bakla te hanrei la ki brio kim syam sngo bha ru hanrei pa ublei upha nga bangan keren ngan keren bat kita hi ki ba ye ublei nga ngai kan don ka jing pelat ka ba kraw ha ka ni ka sngi te hanrei lada pilong persya te sa ong yo utrai namar ka ka tien ka jong utrai ngi long tang ki syakri ngi tingin syukren ngi syuko ngo ka ba utrai ukren ngi hanrei naladi hi ngam don e ru em te ngini pet lang bat nga na Matthias kan ni kal nong ka ba arpusau ka khat ka ba khat san hadu ka ba khat phra ka tien ka jong ublei ko ong kumno na markata onda pinyo ya kata ka jing ijli ba pendo bala ong syapang jong kada u Daniel u nong ya thu lupa ba kada yeng ha ka jaka ba khu jar u ba puli unda sngam kani ka benta ba pin chiai ngini pe jing pen pau khat lai phra jing pen pau khat lai kalanong ka ba phra ka ti ka jong ublei ka ong kumno ka ong ti kita baro ki ba syong halor ka kendau kin ya mane dem ya u ki ba ki kerteng jong ki om shimla tho ha ka kitab ka jing em jong u khon lang bron kani ka kren ya uni umrat klau u bade u breu u bom don shu ya ka do not breu hanre ula don ya ka do not mrat bat kini ki breu ki bom shimla tho ka kerteng ka jong ki ha ka kitab ka jing em kini ki ya mane ya uni u breu ka bamut kadai ni ke benta ka bo ong kumno ka bo ong ba kada yeng ha ka jaka ba khoj ka bot ha ka jaka ka jong ublei ka jaka ka ba khoj ka ba dei tang ublei marwei u ba dei hok bangin mane ya u om dei manu ban shim ya ka ni ka benta ka ba ublei uyo te henre yaw ni umrat klau ki ne ki brio ki la yamane bat ula shim mi ka jaka ka ba khoj ka jong ublei bat yakata ublei on sapenjot tikan ni ka de ka ba ka teng ka jong ublei ka kren shuwa ba utrai jongi unwan syakani ka perthai ti henre hang ni menta ka singin kamya kren ya ka ba menta namar ngimtip langin yo ine em ya kani ka por lada kani ka por kani ka jingja kan kloy lada ngidang sa ha kani ka perthai ngin yo ya kata te henre namar ngimtip ya ka singi bat ya ka por la ngiyo kini ki jingja ki balas dang kini ki barok khoi henre ngimla bantip ya ka bakut te ngimtip ken la ngidang yo ne ngim yo ya kani ka benta te lada ngin yo ngin sa yo ba on sa pendo ya kani ka benta ka ba la shim ya ka jaka ka ba khoi ka jaka ka jong ublei ban yeng kum ublei ba kibriu kin mani te henre menta ka singin ya kren bet ya ka ba menta kabangi ngin yo menta dala ki jong ki kman te ka ka benta ka ba ngin ya kren menta te wat nam sngoi ngan kren bat ya ka jing shisha te ka ka ba ngi bo yaki ha ka jaka ka jong ublei ka mot ladangi palat yanu palat yo ublei ka ta ka mot kala shim ya ka jaka ka ba khoj ka balong ka jaka ka jong ublei ka ba om dei manu ruban yo mentangan ay example kini ki Hindu
ki ong yang akum ne ki ong pa ngate nga kham it hi ime ipa ban ya ublay namar balada ime jonga imon ban penyap yang nga marsen kha uta ublay ula ban le ayu namar kata ublay la ban le ai ru han dai ka kme ka jonga de upa jonga namar kata shuwa ya ublay nga bu shwa ya ki kme ki pa hakmat bat ka bamot ba ki mani shuwa ya ki kme ki pa ki samani pat ya ublay te ka bamot ba kata kalong ka babakla ki Hindu ki le kumta hai ki por ki ba khamen chua ngam pat tip yo trai nga ju i ki film Hindi ki ba ki arwai ki ong chua ba ngan chim ya ka kerteng ke jong me ublay jonga ngan chim shwai ka kerteng ki kmi ki pa ki jonga te ai ngu utrai man tai ngam chupet chu ki tu ki e barok khot namar men chua ngam pat tip yo trai ni pet yi kita tamba ngayu i ya kita ki e te kalong ka babakla ki don pat ki ne ki kenthai ki bala it palat iki lok ki jong ki palat yo blay kataru kilat penyeng ya ki lok jong ki haka jaka ka jong ublay ya ki taru on sa penjot kamut ngim dei ban it palat ya kalok lane ya ulok lane ki khon lane ki samla ki jong pi lane ka spa ka pho lane ka kam ka jam lane ya ka jing pule panu ka bala yang hashuwa jong ublay kata kala yang haka jaka ka ba khoj ka ba kentang ka ba ublay ijli pat on sa penjot ya kata kini ki kenthai ki bon bha ki kenthai ru ki don ki shinrang ru ki don ki bala ik palat ki samla ki jong ki haba ki ya klat at ki khle be ki be balai namar ba ki la po shuwa ya ki ban ya ublay jinda ki la po shuwa ya ublay ka ba mot la da ki tu ki samla ki e ru kin om sngaw si kin om kuslai ho ai kin kuslai shita yo lakot shita yo arta yo handai don ki briu shi snam ar snam shi post snam ar post snam ru kim la ban klet kim la bat weng yu tu samlau la yo lok da kawai ru henry ki dangkan mau bet namar balai namar ba ki bo yu tu samla hakmat kim shimla bo yu blay hakmat lada ki la bo yu blay hakmat kim khuslai bat u blay run sa ai da wei pat u briu da ka wei pat ka briu namar kata ka long ka ba ijli hakmat jong blay ban bo shuwa yanu hakmat jong blay taka benta ka ba ngamut ban kran pat menta ka ba wat nam sngo ai phi ki balle e kane te ngayu i ki babon da ka babura map inga haba ki duwai ha ka kerteng ka jong ka mary kalong ka e ka babakla haba ngala ong ka tin ka jong ublay kam shimla hi kai pengin duwai ha ka kerteng jong ka mary ki la ong ya kane ka benta pangim shem la duwai henrengi shu buram ya ka te haba phi buram kamot phim dei ban duwai ha kerteng jong ka te ki ong ba makang ka de ka nong ya san te henre ka bible ka ya tho ba jisu ude unong ya san te ki ong ru ba ka klem yap namar ka tangi la be ban pha duwai ha ka kum ba nga pha duwai ha phi kong te henre nga kwa apat ong ye kani ko wei ba baro hi ubreu haba ka bible ka ya tho ba baro hi ngin chu yo thia shi por ha utrai kan sapoi kata ka sngi ka pangin saya kino na ka ba yo thia ondangi la shulet chipor na ka dinga perthai ngin chu yo thia om dai ba ngi ru ngi yap te ada ya keren ya katau ili jaru om sem la yap la shurong no ya u te u inok ru la shurong no ya u te ka ba mot ba kam dai yangi bangin sngo tho baklai kata bangin penyeng ya ka ha ka jaka ka jong ublay manduwai ha ka kerteng ka jong ka kalong ka babakla bat om tang kata kila don kini ki kenthai ki ba wan ra yangai ka ko jing ruai na ka ni ka balang catholic da ka babura map yanga man ta ka singa haban kren la shisha kam de nga ban kren re pa bleu pha ban kren nga haban kren map yanga sai sin nga pan map shipan map na phi markas ngo yanga hanre nga haban kren te habang la plit e ka ko jing ruai la hikai ban duai ha umat jong u david te ka long ka babakla la danga mentangan ong ye phikhi le duai shalom jiktap kata kamut ngi la yamani yo soitan phin ong bai ba ka to ko breu ka de nong mani soitan te ki pha ban duai ha u don besko ba khoj ki ong
te laong de banduai hau patriak kamot de u inok te kabamot ba ki ong banduai hau klur de banduai hau benai banduai hau ta umot beniat hati te sibun kita ki banduai ki riu khoi te kito barok hot kamot pila penjang ya ki hakajaka kajong ublay te katu barok hot kalong kababakla te kakdien kajong ublay hi kamsya yang ngi de banduai betang hakakerteng ublay pau ublay khun ublay mensim bakhoi te wat nom dom ngan keren bet ya kajing shisha te lada ya keren ni kajing shisha lada nga menta ngawan ra ya kanu ko hukum baki briu kin le kata kamut ngalayang hakajaka kajong ublay te kiwan ra kum kinong penya jong kabalang kiwan ra ya ka kot niam kaba hang tu kidon shibun ki balong shabar jong kakten ka jong ublay kiwan ra ka kot niam bat ki ai da kita ki hukum banduai kumta ha umot jong u David ban mani ha kitu ki riu khoi bat kumta ter te kamut unu hi bon ra ka wei pat ka hukum ka bamut ulayang ha ka jaka ka jong ublay ka jaka ka bakhoi bat ya kata ublay on sa penjot ben tehen re ki bon ki lasha ka dum no ki khmat ki jong ki bat kim sngo tho e kata haba kim sngo tho e kata ka bamot ba haba kim sngo tho ki le la ka le ya kata ha ka jing bit han re ka tin ka jong ublay kam shim la hi kai kumta phila ban puli na jing pen pau kala nong ka ba ar pho ar ka du khot ka ba khat phra ko ong kum no kani ka ar ka du khot ka ba khat phra ko nga phla ha uwe baro ubayo sngo ya ki tien jong ka jing ya tho lupa ka ni ka kitab lada u ru undang pelang hakini ublay un pelang ha u ya ka jing yap them ki bala tho ha ka ni ka kitab te lada unu shim no na kita ki tien ka kitab jong ka ni ka jing ya tho lupa ublay un shim no ya ka benta jong u na uding ka jing bat na kata ka nong ba khoi bat na kita ki ru balat ho ha ka di kita ka tin ka jong ublay ka khang ban pentam ka khang ban punduna te la dangi pentam ka bamot ngila ai hukum pat ka mut ngila yang ha ka jaka ka ba khoi ka bot klempep on sa penjot e kata te ngala dep ban kren ya ka ni ka benta te sa tunju hi ma phi namar ba ngam shem la kren persya ikak tin ka jong ublay hen ngala kren be thik kat kum ka tin ka jong ublay la shisha ngamot ban buri ya kani hen ublay u angan sapan jing khen na pha la da pham kren ka jing shisha te nga hap an kren ka jing shisha ba kam de ya phi ba phen du wai ha kerteng jong no ru nga ai ngu e utrai ba haba ngala sedang ban shim ya ka tin ka jong ublay ngala ong balada pastor jonga un hikai ke ba shabar ngan nom ko ngu bat nga jule komta te henry ki babon tang bala hikai u pastor la jong la hikai u phadar la jong te henry klem da tenju pat ekak tin ka jong ublay ke bade ke balat henry la ngaru mentanga kren ya phi sa tenju la nga kren ne em ya ka bade la da nga kren ni ka bade kat kum ka tin ka jong ublay ngam shim lawan ra ya la ka jong ka tin kaba mi na ka dono ka jonga kata phi wat nom nget kamun phi wat nom nget ya kata henry ladanga kren ni ka ka baka tin ka jong ublay ka kren ka bomot lada phi nget phim de ba phi nget ya nga henry phi nget ya utawa pha ya nga bangan kren ya ka tin ka jong u namar kata kam de yang hi bangin burom thani ki brio henry ai bangin burom ya ka tin ka jong ublay lada ngi kren kat kum ka tin ka jong ublay ngin long lak loy ban ko ngu kumta nga ai ngu yo blay ba mat day yala diru nga nom nget la da nga ya shabar ka tin ka jong ublay te phiru phi hapan long ki ba start ki ba tenju bhai ka tin wat nom ong ba phila ich palat ki pastor ki jong phila ich palat i phadar ki jong phila ich palat i mei pa jong haba kin hikai shabar ka mon ka jong ublay ba phin shu ko ngu en ban long kumta ublay unnom shem sing obha dalel le ru em balai habang ong try ngapang tu pen kia yang ngamlasha ngayo kia bet kadaw ko long ba nga ko ngu ik ka ong ha ka tin ka jong play hanre ki bon haba ublay upen i ka na ka tin ka jong u kim tre ban ko ngu kan ba ki kwa pat ba ublay ko ngu yaki haba ki pa nei no play
balai ki brio haba ki pang ki shitom kim yo e ka jing khia kloi ka daw ka long ba ki kwa ba ble un ko ngo yaki kat ba maki pat kim tre ban ko ngo e ka ba ong ka tin ka jong ble ki long persya hare la dapi long lak loi ban ko ngo e ka ba ka tin ka jong ble ka ong ble ru un ko ngo e ka ba pi ong ble jingi ba ba un ko ngo haba pi don kam ka e pen krpa di un long lak loi ban ko ngo un nam pen slam kam tam la da de ka jingpang na mar ble usngau tho ba ka jingpang ka long ka ba e bha yo bre wan sha hanre bon sien ki bre ki kam burom ki pastor ki kam burom ki phadar ban yo ble de na mar kata kata ba ngi kum ki shakri ki jong utrai ha ba ngi kren ka long persya ya ki na mar ba ka persya ya ka ba ki to ki nong sharai ki jong ki la hikai ya ki hanre kim shim la tunjuk pa de ka ten ka jong ble hato ka ten ka jong ble ka kren ne em ya kata te ngini petken te ngalayo iya kani ka benta ka ba ki ba buon hi ki ba shim ya ka jaka ka ba khoi ka jong uble ka ba kentang ka jong uble ngalayo i de la ka jong ka mat pala penjot no ya ki ngalayo iya ka ta na mar ka ta ka ting ka jong uble ka ong on da kum ta kita ki ba ha judia to ai ken phet yap no sha kilo ka ba mot haba piru pila yo i lara pim yo i ru pila yo snow ya ka ni ka tien ka bangala kran menta phet yap na kum kata phet yap no ka tien ka jo uble ko ong ai ki ba jude ki ni phet yap no chikilom kum ba ulot u phet yap no na sodom bat gomora ban let cha ka snow sor kum ta piru phet yap na kata ka jinglong ka ba pin bo yano ha shuwa jong uble wat nam du wai ru ha ka kerteng ka jong no kalong ka babakla la da phin bo yano ha shuwa jong uble ka ba mot ka jing penjot kan wan lap kendit kata ka jing penjot na mar kata wat nom long phi kita ki ba bo yano ha ka jaka ka jong uble wat nam to e ka jaka ka jong uble te phet yap no na kata thnang ba phin yo lai ka mot kala ka ba mot wat nam le shu ya kata la da phila jule menno ai ba menta te phenom le shu la ong kum no jar uba halor yeng wat ai un hiar ban shim e ru na ka yeng jong u ka yeng ni nya kran ye ka e ka ba kham kan jaman sem ka yeng ka thoi ka jing im ka jong ni la da u blei u la kan tiu ye phi ha ka jing im ka jong phi wat nom hiar kerdan ban kwa ban shim ye ka e ka badon ha ka jing im ka jong phi ka balong persya e ka mon ka jong blei let's ha ka jing im ka jong phi la i no ki ki barim nga kwa ban ong ye phi wat nom hiar pat ban let ban kta biang ya kata ka ba u blei shem sngob ha wat nom kta biang ya kata yo pa phi hiar kerdan na kata ka ba uble ula kentiu ye phi ha ka jim ka jong phi wat nom hiar da lele ru e na mar ki ba bon ki la kieu sha jrong e henry bon sin ki hiar na kata ka jaka ka ba uble ula kentiu pat ban hiar bat man kta pat e ka badon ha ka jim ka jong phi ka balong persya yo uble na mar kata check bhai ala de ha ka jing ya lan ti ka jong phi sngo tho ba uble ula kentiu ye phi wat nom hiar kerdan ban kta e ka badon ha ka jing im ka jong phi ka balong persya e ka mon ka jong uble amen te menta ini pet sakani pat ko ong jar ubah ka lengkaru wat ai un gladien pat ban shim ye ka jan ko jong u ka lengka ka tho ya kata ka jaka tre ka ba phitre let's say kalengka la dai nginya kren kamot kum kani ka YouTube channel ka jongar ka de kalengka ka banga tre ka kam ka jong uble ka bangon ra ka ji hikai na ka we ka por she ka we ka por lani phila sedang ban tre ya ka kam ka jong uble haba phi tre ka kam ka jong uble wat nom pai dien ban shim ye ka jan kop ka thau ka jan kop ka pen saat ha ka por ka phi kriat ha phi kop phi saat kini ki brio ba kila sedang ban tre ka kam ko jong uble ngala ju i kani bat nga la ju mat ru dala de marsin sedang ban chakri u trai nga sngot ho e ka jing duk e ka jing kerdo teng ha pedeng ka jing duk ka jing kerdo la da dei legi bala don khon don kti ki peja ka jing long men sim
Bat ki kuat ban pai din no ban le chimpiang ka to ka jan kup ka ba meno ka ba pis ngos at ha ka to ka kam ka ba pidon namar kum mangi ki bala sujit uble yangi ban tre ka kam ka jong uble ngas ngot ho kam dek ka basuk namar ngim dei bangim don ya ka kam ka jam ngi wan man tre ka de ka kam han re ka kam ka bangi yo pok pok ni hapan i no ka kam ka ba la da ya kren manga de ban yo silak sibnai han re menta ka no ngayo san hajar sibnai tenga ai ngo pa utrai nga sutre pat ikam lengkhot lengkhai kam to malu mala tenga yo pat nakataru han re ka babon ka de be ka jong trai te ka bomot lada kidei ki brio ki batlot chi sha ka jinglong man sem ki laban phai din no ki peja no ka jinglong man sem na marpa ki duna pala ha ka yo ka kwat ki kwa ban le chimbiang ka jan ko ban pan sa ya ka jing em ka jong ki te han re phi wan am long kap ta lada phi man ta phi la rai ban tre ka lengkha ka jong trai wat nom sngo peja ha pedeng ka jing dok ka jing kerdo phi de ban ai ti lot ya la de hau trai ai ti mat bat man sem ara phi ai ti mat bat man sem on sale ka kamba ya phi bat ha ka ya ka ba piang pen se yo parlat ya ka e ka ba phi de ban yo la phi la nut ban sacrifice na ka ban ta utrai ha ka ya ka ba piang pen se yo parlat ya ka ba phi de ban yo nga do man ta ngam pat krong ku namar bale namar ba ha ba utrai la khot ya nga nut ban e ka kam ka ba yo pok pok bat ngas ngau hun ha ini i ba yo tang thin tiat te phi ru kwat nom phai den te ka jong ublai ko ong kom no ko ong han recorded ya kita giba pun khon bat ya kita giba ai bon ha kita kisni kani ka tien kamut bo ong ba corded lada phi dang ai bon khon la ne phi dang pun khon han re kan ni ka kren ba kata ka jing phet yap ka jong phi ka jing kala ka mut ka jong phi wat ai pen kala ka mut ha ka por ba phi armet la ni ha ka por ka ba phi dang rit khon lada phi la dep phet yap lupa ha ka por ka ba phi long lai loi ka mut kam don jing ta ai ru em ya phi ha kanu ka por phi la ban armet phi la ban yo khon kam don jing ta han la da phi wat blei ha ka por ba kut lat ha ka por ba jinjar ba kamut ka bhai phi ba phen chem yo blei namar kala don ko ka por ba ko wei ka brio ha ba kala wat yo blei kala ya shem pat nga ha bang ong wan chaka chaka ka bang a ji hi kai ko ong namar bang armet ki jat ru ki at ngam la bangan wan kamut ka khang lat kamut wat nom wat yo blei ha ka por ba phi jinjar ba phi don ha pedeng ka jing han re wat ha ka por badang lai luat ki badang rit khon ru la dadang yo khon rit ka shem jing ba ban wat yo blei han re ki ni ki bala wat lu pa ha ka por ba ki kluat kamut kam don jing ki don le ki kan thai ki pa ki la be ban le jing seng ha ba ki armet ru ki la i khon dak shi te yo ru ki la namar blei ki la dep pediang lupa yo trai ha ka por ba lai loi om dei ba ki wat blei ha ka por ka ba kut lat namar la phi wat ha ka por ka ba ka ba kut lat teng teng phin nom ya shem ba u blei kala don ko wei ka brio ha ka por ba kala pangjor ka kwa tang ban kho jisu kam lai ka shu om ji tang ban ong sur kam lai ka shu om tang ji kam lai ka gidon kum kita ki brio ki ba ki wat yo blei ha ka por ka ba kamut kim la ban ya shem kamut ba om long shu ban armet long shu ban kha khon la da phi la wat chu wa yo blei ha ka por ba phi lai loi kamut kam long ka ba baklai phi ba pen phun khon la ne ba pen ai bun khon te han re ka jing phat yap ka ba mut ka jing kala ka mut ai kan long ha ba dang biang ka por wat nom wat ha por ba la kut lan bat la ong kum no Henry pin duwai ba kata ka jing phat yap no jong phi kan om long man tlang balai ong duwai ba kan om long man tlang namar por tlang ka de ka por ka ba kerdo por tlang ka de ka por ka ba kriat ka por tlang ka de ka por ka ba kriat ba ka kteng ka chong ublai ko ong kum no ka ong lemni ha ka sngi sabaton balai la penan kami ka ni ka sngi sabaton balai la penan kami ka ni ka por tlang namar ka sngi sabaton kadai kata ka sngi ka ba kibrio kim la ban sliu ding pinda pina exodus kal nong ka ba life san ka khot ka balai loong ba ha kata ka sngi sabaton om la ban sliu ding na lor ba kriat na lor om la ban sliu ding ka long ka por ka ba ba
Bat haka sngi sabaton la ong ba pindapet kam ki apostle pindapet aka Bible phareng ka lenong ka baningkong ka khot ka bakhat ar la ong ba kim la ban yat palat armail ar hajar kubit kamut armail kim la ban yat palat kalong kapor ka ba ka sngi sabaton kadai ka sngi ka bakut jong ka tayo ha ka tu kapor ka ba menchua te la ong ba ka sngi sabaton kadai ka sngi ka bakut jong ka tayo kamut ondala kut lan wat nong wat yo blay ha ka por bala kut lat namar bon ba ki brio ki mot ban wat blay dala jan kut sendan ka por rai don ki brio ki batang ban khot jisuro kim lat chu namar kata wat ai ba kata ka jingpet yap ka jong pi kan long ha ka por ka ba kerdo ka por telang ka de ka por ka ba ki brio ki that wat ban le jinga seng bat don ru ka tu ka ne ki jat kan hon balang ki ba ha ka por telang kim ju pelong Bible study kata ka de ka jing shisha ngaju kwa ban le Bible study ha ki por tlang handai ki ong ba menta badang krep palat ngim penlong Bible study kata ka de ka jing shisha ka por tlang ka de ka por ka ba kerdo ka por tlang ka de ka por ka ba kriat ka por tlang ka de ka ta ka por ka ba uslap ula dirno ka ong ka te ka jong uplay ka bumot wat nam wat habala kut ka lat jo ka jing sne wat nam wat yo play ka ta ka jing phat yap ka jong pi ai kan long ha ka por ba pi dang lai luoi menta dang lai luoi ba wat nam wat yo play dala jinjar namar ba bon sien ki brio ki ya wat yo play dala dir ka por namar ka ta ka ting ka jong play ka ong ba ai ba ka ta ka wat ai ba ka ta ka jing phat yap kan long men tlang la ni ha ka singi sabaton ka ba thau ba wat nam wat yo play onda la kerdo ka por namar ki babon ki du no ikalat jong ka jing snei ru bat ka ting ka jong ublay ka ong kumno na bahang ta ka kordet ba kan long kat ka ba ompat julong naduk mendang long ka perthai haduk menta lem ne kan om long shu ru kadai ka jing shisha la da yakran ya ka ban sawan ru kan ni ka por ka ba ka jing phet yap ka jong ki breu dala wan le utrai kinya phet yap ha ka ta ka por kinom yo sendon chuhi te hen rei la da yakran pat menta ka ba mon ba ki ne ki breu ki ba wat blay onda la dir ka por ka de ka ba kordet ngala yo i ki breu ki ba mat e ka jing pang shuwa ba kin klat no na kan ka perthai ru ngai i ka jing khun ka ba kam te ka ba malu mala ka de ka por ka ba kordet chisha ka ba kim pat ju shem menu ngala lap e ka ta ngala yo i dala ki jong ki khmat namar ka ta wat nom wat blay dala dir ka por namar ki don ki breu ki ba ki mat ka jing kordet ka ba shirkai namar kata nadu na negen perthai don ki ba mat ekata bat la da ki mat ru la da kim pat pen bet hi la ka jong ka ching em te ka ba kut jong ki sha e kin poi ka kordet ba kan long shisha ka ba om pat juja menu ru bat la ong kum no la ong te lam da pen kut no ya ki te ki sngi kan om la im ka wai ka do han re na ka benta ki bala jet on pen kut no ya ki te ki sngi các tiếng cái chỗ play là ông cũng nó có ông bà lem đà là bên cột nó cả bà muốn ông nằm lại rồi cái quay cái độ cái nằm lại cái ta cái đây cái chính xia cái chính băng cái chính xi tâm cái chính ép cái chính ele cái bên long ấy cái brio bà kinh phai điên ru cái ta cái đây cái chính xia nằm mar cái ta what you play habadang biang cái por các tiếng cái chỗ play cái ông na cái bên ta cái bala jet ki pen kut no na marang sngo tho ye kane haba ki don ki bahayeng ki bahasam ki jonga ki bomla pan it yo play hanre haba nga duai nge sat na kabanta ka jong ki uble u shim no e ki tang shi teng por hanre nga sngo tho pat ba ki la yo pan ya sup pat uble la shu pen kut no e ka por ka jong ki ya ki bala jet la jet ye ki na kabanta ka jongi bat habala jit iki na kabanta ka jongi ublei ula pelengkot no ika por ka jongi namar bala jit iki na kabanta ka jongi namar bangingi ya sat na kabanta ka jongi namar lada om pendekut no ika ta ka por om pendekut no ika ta ka por kila ban le pop ru nama dala jinjar than e ru kibreu ki phai din no lach stang kita ki bala it palat utrai ti longkat balong kin chakri bai te henre ke e ke banga kwa ban ong e phi wat yo play ha ba dang biang ka por wat nom wat on dala jinjar yo kata ka jinjar kan nang pen le pop shu e phi namala phi wat ha ka por ka ba biang kata ka jinjar kan nom lap e phi namar ka jing suk kan man lap e phi ba ka tien ka jong play ko ong on da kum ta
lada u e un ong ha phi hakmi hang ni ukris la ne hang tai phi wat nge kan ni ka bentang kwa ban ya tho ya phi wat nom sngo tho bakla kan ni ka ong ukris hang tai ka bamut kan sa don sha ka ta ka por ka ba un don ubri uba kam ya la de ba ude ukris te kamot kum che kita wat nom let namar ki don pat ki bri ki bas ngau tho bakla ki perkhat ki ong ba long man le phadwai shou tu pastor long man le phadwai sha ka tu ka bri kumta namar ka ting ka jong uble ko ong ba wat nom nget bu don ukris hang tai udon hang tai lada nga man tanga kam ya la de ba ngade ukris te kata te phidekin min septing han re haba nga nga ya lap ya phi ya ka kerteng ka jong utrai nge thu se phang utrai ngong le ya ka mon ka jong utrai shakri utrai kata ka mot phim bakla ha phi wan man keli jing keli na nga phi wan man pha duwai ban ya sat ka mot kata kam long ka bakla han re ka bakla lada nga kam ya la de la ki no ki breu ki kam ya la de ba udei uble ba udei u jisu lada ule shimon ki kam ba ru hala ka jong ka kerteng ya kata kan phide banting te han ra yangi uble ula jet ban ki weiru ki chakri uble ula jet haba ki ya lap yauta weip yauta u jisu jongi uba kat bakum ka ten ka jong uble uba long khon jong uble phi wat nam septing ye kita wat nam sngo tho baklaru namar ba la ong ba na ba ki krislam ler ba ki nong ye tho lupa lam ler ki mi bat ki pen i ki dakla bat ki jing phla kat ban syukur la dala iki bala jet kabamot ba ladala wat iki bala jet ru onsa sha syukur ha kini krislam ler kamot kita wat haba kila kam yala di ba kidei kita ba udei uta ukris handai namar ki kamba ki dakla ki briu ki let ban bon te kamot kataken kaba kakting ke juk ble ka kran persya ka maham yangi ba wat nom nget ye kita ki briu ki ba kam yala di ba kidei uta ukris te la ong bawat iki bala jet on cha syukur handai tang kita ki ba bit spa ki ba bit pau ki ba cha syukur handai ki ba i hok hiu ble te kin nam ya pen ya la ka jing em na ka banta ka spa hakmi ngaya thu lupa pi utrai la debit thu lupa namar kata pi wat nom nget naba kata namar kata ladakin ong hapi hakmi udon hakari klau pi wat mi no hakmi udon haki pulet bajar jar pi wat nget ada ong ba udon ukres ken pi wat nom nget te handai lada ong yange let pha dwai hau tau pastor hakata ka brio kamut kamlong ka babakla habaki ki asat hak kerteng ka jong ublei habaki ki klem penksan yala de ki kem yoro yala de ki kem kren ni yala de ki kren bet utra kamut kamlong ka babakla habapi let chaki te nabakumta nabakumba ka mi no ka laili na mingi mat ka shai hado sap ngi kumta ru kan long kata ka jingwan ukhonu brio hang dia la ya thu shai ba ka jingwan ka jong ujisu shiklep mat ka perthai barok ko wai kin yo i na do mingi chado sat ngi na mar kata phimla ban ong ba ujisu manta udon hari klau ujisu manta udon shata phimla ban pediang ya kata lada ki ong ba udon ujisu lada ong ba don ki shakri ki jong utrai te ya kata ngin pediang te lada ong ba don ujisu te kata kalong ka babakla phi wa nam nget na mar ba ka jingwan utrai phin yo i bet shikle mat ka perthai barok ka wekin yo i kumbala thok ak ten ka jong ublei na ba ha e ru ha ba don ka met yap hang ta ken kin ya lang ki pukni ki jus ngo tenat ban ya lang ha ka e ka do pot namar ba ka pukni ka de kata ka merat kata ka sim ka ba bam ya ka e ka ba chaklia ka ba jebo te ka ba mot phi wa dom long ken kita ki bre ki ba bam si ki ba le pop ki ba sngo tenat ban ya bishni ban ya lorni ban ya arsap ban ya le ki kam ki ba jebo ki kam ki ba chaklia namar la philong kumta kamot kat habadon kita ki mensim ki ba yap kita ki ba kam yala de ba de ukres kamot hangta phinya lang phinya mujalang bat ki hapi yo nong le na ki kamot phinnam itho ya ka e ka ba de ka e ka ba lai hanel da philong ki khon jong jing shai phin sngo tho ka e ka ba de ka e ka ba la ki ta ki ba kam hi yala de ba de ukres ya ki ta ka ngin kia te han ki ne ki ba long kum ki pukni ki ba sngo tenat man ya muja bat ka e ka ba jaklia jokan ka perthai ka ba mon kin ya lang bet bat kita de namar kata ka daw ba ha kitab ching paula ya tho ba ki don chi bon ki ba ya mani ya to marat klau
Bat hadu mentaru ki don pon ki banget ki jing kai ki ba shabar ka tin ka jong ublay namar ba kim khoi ki jing mut ki jing perkhat ki jong ki jin la da ki khoi ka jing mut ka jing perkhat ki jong ki kin jin da la pensyong nong rim ya ka tin ka jong ublay ba kum no ka tin ka jong ublay kam shem la hi kai kum ta kum no ngi la ban ko ngo ikini ki perkhoi hare da phis ngau tho hare la da phi long ki brio ki ba im bat ka ba jaklia jong ka perthai phin nam sngo tho ka ba khoi ka bom khoi namar ka ta ai phin long ki brio ki ba khoi wat nom long kim ki pukni ki ba sngo tan nat ba ki ba yap habangi krani ki ba im ki ba kin jaman sem philong persia kat bai ka pat ka balong shabar ka tin ka jong ublay ya ka ta hi phi yanget ya ka ta hi phi apdiang te han re wat ai ken ba phin long kum ta namar ka pukni ka ta ka ba sngo tan nat ba ki ba put han re wat nom long kum ta long kita ki brio ki ba khoi wat nam sngo tan nat ba ka ba yap jong ka perthai han re pet ki ba khoi ki ba im khna ba ble un yo ban kur khu ka jing em ka jong phi tinga nget phi yo jing kur khu lang ba ka ni ka jing hikai ha ka ni ka sngi te to ble un yo ban kur khu phi na ko ka por sha ko ka por yero iturai